Kani gade gadu dashen Meghalaya bangi pediang sau bhai phi shaka thup khubor jungi mtaka janmit hashwa bangin poish ki khubor ki babanya nginya petchwai ki mat bakongsan. Good no ka third cabinet retreat ka Meghalaya ha Orchid Resort mau ka siang Grand Umintri rangba ka jinla Conrad ke sangma shapang ka vision arhajar laipu ar dak pa phai mat sha ki jinkala. Yo ka dorbash nong maulai mautawar ya ka khusnam ka bakraw kata ka Scotch Award na ka benta ki kamsam balale da ka shnong. Kenmau burom ka East Giant Hills ya ka lingko sngi ya balai spa san punyau jong unong ya khit lai nuot uwo tep kendat daki program pen iriti kejingbo sentiu bat kejing kentu bandon kejing teli bat penek pensa ya ki mati ki long shwa. Bo mau nong rem Menteri rang badu kari Narendra Modi ban pentre ya ka KHASI Elevated Corridor Project kabakot riu hajar khandai spa san phok lor tingka ka wildlife corridor balai pesan kilometer ke Surok Saulin bat ke Surok bypass ba 8 kilometer ban kentiu ya ka jing penyeso bat kunjuru ya ka project national park. Mentangin phaj ki khubor na keleng ke jilla. Ka cabinet retreat ha ka sien ka balai jong ka sarkar Meghalaya kalakot no ha Orchid Resort mau ka siang New Shillong kane ka retreat ka phai khmat sha ka mission 10 but ki 10 opportunities ha po jong ka vision arhajar laipu ar ban play ya ki lat ban kintiu ya ka yo ka kot Menteri rangba ka jilla Conrad ke sangma ula banjur halor ka jing etrei lang ka jing thawi ki plan da kitanat sarkar ba pher laya kren ru halor ki phang ba pher kom ka rep ka riang ki kam jingo kai perthei ki kam yele kai sports ka jing seng kam lajong bar ka jing pen ka ladur ya ka sor ka thong ka long ban kintiu ya ka yo ka kot shaka shi po billion kat ha ka snem arhajar alpupra bat khan real billion kat ha usnem arhajar laipu ar Menteri rangba ke jilla ula kentu ya ki he officer baki dei ban shim ya ki rai ki bas kem ki ban yarap ya ki pajba ki ban yaine shirta. So I hope that this retreat will leave you with that desire in your heart, desire in your mind, knowing that you are in a position where you can make a difference. It's not about the size or the scale at which you can do it. I have always believed in one thing, and I keep repeating this, and I hope it goes in your heart also. That what motivates me, and I hope it will always motivate you, is even the smallest difference I can make in a person's life. It's not about the big things. Obviously, by God's grace, I am in a position where I can make big differences. But I tell you, when people ask me, what is the biggest achievement you have? And I tell them my biggest achievement, it comes every day. And that is when I see a person smile. Ka dorbash nong maulai mautawar kalayo pediang ya ka Scotch Award ha Delhi ha ka shipho terik ukalalang kot arhajar apun riu. Lapin kop ya kani ka khusnam namar ka jingi shimbenta jong ka shnong ban wanra ya ki sien jam trekam ha po ka shnong ha ka thup jong ka district governance. Ya ka mautawar wa kadat multi-purpose mini gravity storage dam lashna na ka benta ban weng ya ka jing kerdu Ya kani kejing tay lashna hapo jong ka MGNREGS kablakot siya ka khandai po point san punyaw lak bat balapan depat ha ka snem arhajar khat khandai. Nagani ka jaka den lala ban sam hadu san point san lak litar ka man lakasngi siya kumba arhajar san spa subway teli kilong ying. Lakin tu yikinong syong shnong bagi day ban yada bat penne pensa ikitelong ki balong ki badan kam hadu kata-kata. Latip nyaka kum kasnong ka bakardo umba dai na kata kadaw laban long ingi bangin munshimi kini senjam ban sina yakni ka dam nakbanta ban kenshaw yakni ka kabadan hakni ka telong umang ne po wa kadai te hakaji kendo badi BDO ha tu kupor te meiru da ka jing shania ya ka mautwar area employment council ba shania bad ila la isu ya kawang order kebalong hadu kendai paulak san pinyo jar praspa nak menta menteri ni ka project hang ni
te hakbi dei bat ka jing pentrei jong ka mautuar ira employment council nak ni kedam ngilala ban pom hado san lak san 2000 lita bat kilong yeng ki bayo jing mentoi ni ka nak ni kedam ngala banong ba kidan hado arja san spa sau koi teli kilong yeng ki balayo ik jing mentoi nak ni ka jal jiban mission ka ba lasimti dekat PJ Ka sen right to bear kala rakhe ya ka lingkhu sngi ya balai spa san punyo jong uwo tep kendaj ya ka ni ka program la pen long ha east Giant Hills district bon na kiseng bhalang kila lej ban bu sintiu ha umot dur jong u la pen long ru ya ki jing shat ten rai ki jing le niam bar ki jing duai kum ka dak ban le burom ya ka ni ka sngi kinong kren kila pen pau ya ka jing long persha jong u ya ki tu ki bathom bor ya ka riti dustur bat ka kol short ten rai ha ka snem shi jan riu span riu khandai kinong yalam kila kintu badan kam ban penne pensa ya ka jing teli bat ban yada ya la ka deiti ten rai bat ki mati ki long shua GRP PYM chắc cái là cái đầu thay yêu nó làm sao hay là cái đầu thay yêu sung yêu sai yêu đầu của biang yêu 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 cà yêu yêu mi chạy yêu mi kan rap hiu cái ngũ hiu cái đêm Tao hệ chung yang gani ka chung tu ber ma chung before e play out chairman wa palaya gani kadwa kam tena liang I kam ga right to bear wa kam ne gasmi khamwa trik yung mai wa khadar us da malaus nam da penmani kam din ki program yo le penam burami ya galang ko sniyap yung wa te pendai ha khmat yung nu umat mat hijau por heni da emle umat dorong o le ne ustichu yung wa te pendai to kita to gejumut yung gani ke program yung I wa penmanin ne gasmi Ikong bindas im ilapen pau ya kajing sngaw khia ya karukom siang ya kasurok rong bat kenno balatrei tortilla ka ki video kilami ha ka online ki belapen I ba karukom siang rong ya kasurok kamlong ka babha ma I rengkat bat kinong krishan kilalek ban jurip ya kasurok ka balasha kta da kane karukom trei ha ka snong plasha lapen pau ba ka rong surok bala siang nalor lala ban pit wat da kakti ilapen pau ya kajing sngaw diaw halor kane wat la ka sarkar kalamang ya kapisa ban siang rong baha kumta ilakin tu ya ki bor penyaj baki day ban trei baha bat pentik na ba kajing trei kam kan long ka bashay Ngidap ta kajing sngaw kumian baharo na kaliang jongi kinong syong snong yong gathain umden nong po ki bayay danti na kanya kaju kasurang Henry ka basnusi kalong ba habang ila yo ya kanya kasurang ngilapan ban hang ni bakar kom pentre ya kene kasurang kan nom ai jing hun yang iki nong shong shnong jong kene ka thain bat ka dong ga jongi kham tam le yanga ka bala len la de ka bala shim ya kene ka rai ban shat thangan ngi yo ya kene kasurang da ka jing ya mi paj ba ka jongi sha sekretariat bandawa ya ka sarkar de ka sarkar kala ai ya kita ki jing dawa ki jongi Henry ngi kerpat ya u kontraktor uba shim ya kane ka kam ba pentrei hapo jo kane ka surang ba in pentrei bah ka LSM le production kala penmenaya ka Ribhoy Superstar Season 3 kani ka Limpong Yakob ka David tang nakabenta ki Samla jong ka Ribhoy district kinang shimbenta ki Deban pha ya ka video ba 4 minute ling ba ka WhatsApp nakabenta ka audition nakabenta ka ni don kam ya ka epic kinang shimbenta ne ka epic ki kme ki pa bat ka residential certificate kinang penya ki penslor ban yo ka jing shimbenta ha baro ki rta ka jing thmu jong kani ka Limpong ka long ban yarap ban jit ya ki brew ki badan sap jong ki try snong ban poi sha ki rinsan ki ba kham shalor na kaliang ka jongi ka LSM production bangi pelong ikan ka show kari voice poster ting lapoi hakani ka kani kanti bamtang lapoi sa ka season 3 tik ba players ngo naki nong pensai ba kino ki samla dan sap mi kirang ba ne ki shintai shinran di khna badan ka sap ka phong ka joki kila malwan ba shimanta hakani ka show jongi kumba lapen so mane ba kani ka show ka priang sobhai ki wei ki nong so snong jo ka dok ka thain be bohi bala koi tena kaliang jonga ka priang sobhai ki wei kila ban wan simenta da kam sem ko baklut bat kam dan kanono jing mah wa jing dan kan jing bokho la ne kanono kam sem ataten kila ban wan yang subhai pi wei
Ka timpang klub kabalong ka klub kabala rimtam hasnong jowai kala rakhe ya ka jingdap shispa arpusan snem jongka. Menteri ketenat kikam yele kai sports ubalong ru MLA ke jowai uba wailat miki shilla ulai don langkum ukong san. Kani ka jing rakhe ka banlong mentar shisnem linter la ple da menteri. Kinong kren kila pen pau ya ka jing trei kam jongka klub kabala ne hadu menta bat ka bayat kat kum ka kolshor. Lapen kop burom ya kinong seng jongka klub bat kinong yalam ki bahagi por menshua. Lapen long ki program pen ikol shore bat ki jing duai kum kadak jongka jing rakhe. Open bha cho ikan. Tengah senyawa di jing publik wa pro bat kenbo le ya kitu kinong seng kinong dang ya kini ke tempang klub bat kamtam publik ya ke kong ripna rundo kawina ka set sarkar ko de chongya ko de kini jingi batai dunia he jingi to history ya ko seng ya ke tempang klub ngan ni kadang chong ni kadang kelam wasnyau khan ma chunta ko wasnyau arlimut yom selan em he por sing snyau ko ben bat nasnyau ni to ko benta ko penpawi ya keburong ya kitu kinong sing ya kenika klub Ka ayam lekmen ki hybrid hakasien ba arpuway lapen long hatu ber so shri. Ya kani kata masa lapen long da ka limpong ki kena KHASI senraj. U deputy CEM uba laski rembai ulawan banyashim benta kum ukongsan. Hakani kata masa ladon kijing syatan rai kijing duai bat kijing pen i ya ki riti dustur kanyam ka rukom bat ka burom ka akor. Hadu san hajar ngut ki hybrid ki leshim benta hakani kata masa. Ibalaya linti, laar purwe kali Islam, nagbanda kani kasen. Kajimte sudah muncul ni, banda linti, banda linti, yang ini hybrid jongi. Kalong, kaba ngikung, kikong beri unyau tak, unyau sko. Kempan se, ihap kaniro, jadi kung kilong terjadi. Kalempung ikna sing rai kala pelong ya kini kalempung ba apowe jong ki hybrid. Halor kapang pedeng jong ka halat me bante ya kalawe. Kani kalong kalempung na kabanta ka jing kendo lang. Kabalong katamasa na di jing lek kemen kabang ila pengkod ya ka jing lek kemen na do ba sedang ubna Desember jong stem abdara posan. Kani kalong kabanta kabangi ay minsin bangi ay hikay bangi pensilur ya ki hybrid ba kidai bantip ila kanyam kurkom kudustur kiriti hamtam ban rira ka akor ka burom ti kalong ka jingale kemen kabangi kwa bagi hybrid kin pediang yosem tumar ka jing kemen bar kin pungkut yosem barem da ka jing kemen ti tangkatahe kabaya dai ba kene ka lempung ka ba atpawai jong yosem abjar athonru Mentangnya pai pat chaki kubor na ka than ste lamingi
Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulabu ya umau nongrim na kabenta ka KHASI Elevated Corridor Project hakasni ublay. Kanega project ka kentup ya Southly ki Surok jong ka Kaliabor Numaligar jong ka Surok ba National Highway nyaw spakatsan haka jinglot ka ba Riu Hajar kandai spasan poklur tingka. Kanega Surok ba ka bajengai prapun Riu kilometer lapen wandur kum ka project penroy ka biyaday bat ka jing yada ya ka Mariang. Ka jing kentup ya ka Wildlife Corridor ka bajrong laipusan kilometers kabayat lengba ka KHASI National Park, ka Surok bypass ka ba Arfway kilometers, bar ka jing penyar komba laipo kilometers ya ka Surok ba National Highway nyo spakatsan, naki arteli ki Surok, syaki Southly, kilong ki benta jong kani ka jing temu. Kani ka project ka temu ban penbha ya ka jing penyaso hakathan, haringkat ka jing penek pensa ka jing tau bakirpang ha KHASI वाले राइनो का घर है। हर साल बाढ़ के समय जब ब्रह्मपुत्र का जलस्तर बढ़ता है तब यही सबसे बड़ी चुनौती सामने आती है। तब वन्य जीव ऊंचे इलाकों की तलाश में निकलते हैं। इसी रास्ते में उन्हें नेशनल हाईवे पार करना पड़ता है। ऐसे समय में राइनो, हाथी और हिरण सड़क के किनारे फंस जाते हैं। हमारा प्रयास है कि सड़क भी चलती रहे और जंगल भी सुरक्षित रहे। इसी विजन के तहत कलियाबोर से नुमालीगढ़ तक लगभग 90 किलोमीटर लंबा कॉरिडोर तैयार किया जा रहा है। Tunginya pej mentasai ki khubor na kelengkari. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi hakasni ublay ulakawe lama ban play yaki arteli ki rel Amrit Bharat Express bathamai kini ki rel bathamai ki kentup ya ka Guwahati Kamakhya Rohtak Amrit Bharat Express bat ka Dibrugarh Lucknow Gomti Nagar Amrit Bharat Express kini ki rel kitmu ban penbha ya ka jingya lenti lengba ki rel hapdeng ka than chate la mi bat ka benta bashate jongkari India ka Amrit Bharat Express ka penyo ya kurukom let jinglet ka bakat kum ka juk bamenta ka basok bat ka baduna dor Lakmi lenti ba ka jing pelat ya kini ki rel kan ai jing mentoy ya ki nonglet nongwan ka khayi pateng bat ka kam jingok kai perthei ka jing thmu ka pen paw ya ka jing thmu jong ka sarkar ban pen khlan ya ki kam rel bat ka jing etali ha ki than ka India kala bu dak ya umau jam ka ba kongsan ha ka liang ki kam ya dari da ka jing job jong ka DRDO ha ka jing penmi ba jing persang ya ka engine scramjet kani ki jing job ka bu ya ke India hapren ka kinhon jong ki kattu ka ni ki ri ki badon ya ki jing la banyele thma da ki hypersonic ki engine scramjet ki pendan kam da kal air oxygen ha ka sun meneng ha ka ba ka jing pen hair ka stat palat ya ka Mach 5 kani ka but ka aila ya ki missile ban set da ka jing stat ka jing tikna bat ka ba biang ha ka liang ka jing yada ba ka jing start liang sun ka ba kham tebit ka kintiu shibon ya ki jing la jong ka India ban khanglat bat ban jubab stat ka jing job ka pen klanru ya ka jing shania holiday jong ka India haki but ya dari barki kam liang sun thma mentapat ngenya phai shiki khubor na keleng ka perthei daki hajar ngut kinong Greenland bakin thop ya ki he sarkar kilayat pajba lengba kanuk ban penpau ya ka jing persha ya ka jing berngem u Presiden kari Amerika u Donald Trump ban shimti ya ka Greenland kinong yak hi kila pertashla ka Greenland ka day jong kinong Greenland hakaba u Menteri Rang Badu u Jens Frederick Nielsen ulay snok tilang ha ka ni ka jing yat pajba kinong yak hi kila lomlang ban sngap jar shiminit haswa ban let syaka US consulate bat ruai ka jing ruai ten rai inuit ayaya kinong penyat kila ong ba ka jing kren jong utram kala pentiang bat pen smith hapadeng kinong shong snong katu kani kinong yakhi kila pen pa ya ka jing pisa ka jing dom bat ka jing bom yo thia yo dem halor ka jing yai berngem ban thiet ya ka Greenland
hadian pat utram ulapen bena ban penkiu dor yaki mar ki mata hakikat to kat ne ki ri jong ka Europe da ka ba penyade yaki bat kamat jong ka Greenland. Mendapat nginyapai sesaki kubor ya lekai. Menteri Sarkar baru MLA ubak Sanbor Shulai ula play yaki jing pentre yaki madan yelekai hamadan laban. Yaki deka projek labu ban pentre haka jing lut kaba cutway klur tingka. Kajing temu jong kanika projek kalong ban kintiw yaki kam yelekai bat ban sandor yaka sap kapong jong ki samla haki shnong ki tau. Ubak Shulai ula penpau yaki jing sngau hun halor karukom pentre bat kajing ya syaprang jong kakam. Ula play ru yaka yeng sa bala pentemai jong ki nong apahara Haraj Laban Secondary School. Menteri ula banjur ban pendep ya kani gejing pentrei hakapor ke babiang klem datrei torti ya kakam. Senang saya pun nampak. Semua dari kapan yang saya kata apa lalu. Tersebut. Tim kita kena gaji trik raya cat. Bahkan bandep kena skim kalau very beauty kan it's not agak kapur kalau kemana buat rayu artificial turf kau ikut kipai bah rayu bandi mereka kena senang marlaban dari kena kini senang bisa jungi nado kiken sisi sport robong galaban mereka balai kabalai perlu konsedan sekali kecilin spak kabaladam radam mereka turun dengan perlu di kira cuma sebagai improve kata yang ke pengias Iwan inspektor berkajut. Menteri katanat ki kam yelekai uba wailat miki shilla ulai shimmenta haka jing yelekai parlok haka basketball da ka job ya ka lum perdi yong pia haka sngi penha perda jong ka limpung knockout basketball tournament bala penlong da ka NPP lum perdi yong pia unit hinen ka sngi haka liang ki kentei ka jing yelekai ka long hapadeng ka dream team persha ya ka lum perdi yong pia haka baga dream team ka long ka la du da ka bayo thep Sanpuar basket lakhandai hadian ke jingile kai jong ka quarter basau haka liang ki shenrang ka lat thalabo ka lalong ka ladu haka jingile kai final da ka bapenrem ya ka mukerdup da nyopusan la nyopulai basket. Kakinhun All Meghalaya Traditional Wrestling and Pancreation Association AMTWPA kalalong kala adu haka jingelekai Amateur Mixed Martial Arts AMMA haka United World Wrestling haka limpung 13th All India Traditional Wrestling and Pancreation Championship kalalong hapedem Badminton Hall Mapusa Goa naduk ka pratarik bat khandai tarik ukalalangkot arajar arpun Rio haka Amateur Mixed Martial Arts National Championship paningkong kakinhon na Meghalaya kala job khandai tali kita kemaksiar nyau tali kita kemarupa bat khandai tali kita kemarnong kakinhon kala job ru ya kanam ladu haka ni kalimpung ka Karnataka AMMA Association bat ka Rajasthan AMMA Association kila wan baar bat balai kumju. Te kani ka jing le chimenta jungi shithia shapo 13 National All India Traditional Wrestling and Pancreation Championship kabalalong hapo Goa hapo pedem ka hall kadi ka badminton hall bat katay ka habang nila chimenta ha katay ka jaka nilayo ben khur ya ki tak maksiar kumba arpu sautli ka gold hapo ka traditional wrestling arpu lightly ka silver but arpu ndriutli ka bronze but kumjuru ha ka pancreation nilayo khandai tli ka gold pratli ka silver but ndriutli ka bronze te kani ka jing job jungi kala la ban ra ingi sha ka kerdan team champion all over India kumjuru ha ka traditional wrestling nilayo ya ka first runners up.
Kanong Pendeng Sports Social and Cultural Club kelarake ya kejing dap Sun Post nem jongka UMLA uba Gabriel Walang ula play ya kene kejing rake Jubilee ksiar. Ka club kelashim ya kebenta ka bakongsan ha ka bakentiau ya kikam yelek kai hanong ston. Ha ka program kidon kejing syat tenrai kejing yakop bat kejing yelek kai. UMLA ula pentikna ya kejing yarap leng baka skim ka sarkar. La ai jing yarap pisaru sya kene ka club. Penyaji ketika jingyalang jong jing rakhe jing pri jong jingja janti jong आज शायद जिंगरमन यही कि कबूल सुनाम बड़ा कोबरे kepada semua untuk tolong mendapat dulu pun bisa kasorka Teminta pat nyapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng hakal lengki benta jong ka jilla. Hatura ka jing kriat ka long khat lai degree Celsius bar ka jing shit ka long arpusau degree Celsius ka jing ngam ka hau mata ka sngi ka long saup khandai na ka shispa. Haba pai pat chanong ba shilong ka jing kriat ka long nyo degree Celsius bar ka jing shit ka long arpo degree Celsius ka jing ngam ka hau mata ka sngi ka long riu pun riu na ka shispa. Kat ba ha jowai pat ka jing kriat ka long khandai degree Celsius bar ka jing shit ka long khat khandai degree Celsius ka jing ngam ka hau mata ka sngi ka long saup nyo na ka shispa. Ka sun meneng kan syai hatura shilong bat jowai. Shuaban poi syaka bakut jong katup kubor nganya pe biang sasisian ya kimat bakongsan. Kutno ka third cabinet retreat ka Meghalaya ha Orchid Resort mau ka siang Grand Umentri rang ba ka jella Konrad ke sangma syapang ka vision arajar laipu ar da ka bapai kimat syaki jingkala. Yo kador bar shnong maulai mautawar ya ka kusnam ka bakraw kata ka Scotch Award na kabenta ki kam sam om balale da ka shnong. Ken mau burom ka East Jaja Hills ya ka lingko sngi ya balai spa san punyau jong no ya ki lai luot award tep kendat Daki program peniriti kejing bu sentiu bat kejing tentu bandan kejingnya teli bat penek pensa ya ki mati ki long shwa. Bu mau nong rem Menteri rang badu kari Narendra Modi ban pentrai ya ka Kaziranga Elevated Corridor Project ka bakot 2000 kendai spa san folklor tingka ka wildlife corridor ban laipusan kilometers ka Surok Saulin bat ka Surok bypass ba 2 kilometer ban kintiu ya kejing penyeso bat kumjuru ka project National Park. Te parlok atong ilapoy siya kapakot jong katup kubor jungi mentaka janmiet, haduk bang na siyembang bat pila syay kasngi, kublay pi baro.